Kejing ya per ke bang lidi mangi pecolong kumne. Umne biskot pede udah bakan sai bah. Belum poin bi tenat bah pe njula ban objek nang nong noru pe. Kluñ baru sodong. Ndre kejing ya per ke bang ithit pede pecolong kumne pe. Ine pe. Ine bala puot bah. Te biskot ke bang lidi ulong bakan sai bah uba da itenat uba da ibang wala da bam kumne rula long. Kejing ikut kejing itenat kejing bahabreu bahador bahadar. Ndre habang ithit pede upan ngiyo ba ulong kumne. Kita pecine pan bala puot bah. Sibon. Tang ba puot sudah. Jinmar siliang nang kine pe nang tak itu kine ro pe sibon plus nang tak ibadan stang siliang ro idon iba yopo kiba lapot ke iba semau tong long sebab palat bah. Kene ke je yang ki kasi khamtam ilo se ngap tips ki we ndre abang ini hit ni jujia bung sen gune dan watang sisen ro ka berni ke badan betang kiba tang kiba bah sudah ndre kiba pot ki don bet ndre abang ini di mangi kini biskot pedela da don jing jabo watang kendiat ro ki ong bah pide ben pun khoj halem kumta on syaot ya kador ha ka baki wan thet na ki sinom nama ketangi ngi jusak khnyat bah ibabun ki rukom habun ki liang ngi kinorap ladang lidir kumju ladang lithet ro ngi jusak khnyat bah man kapor ha kador abat haki ji objek ibabun jaj bunukom shiberni upan chisen ngleithet udon san puar kilo ana maklau poy kador praspa andre pusan ne kumno kumto ndre unda poy yang bedeng ayu ibu ne upan pe buon gi bapuot buon bapuot te ban bu hayeng rum not syu nomor kajik sma utung lolong sipa palat plus nang tabat ki bala mer bala spek gune pen pikine bapuot kine baro khoj imat kila sedang pen puot tengi haban play no na kane ke berni ngi haban jet te kilong gune pen jin mar siliang gune upan mo uba bahabar besneu plus nang tar ki don ki pan ki ba la mong thleo ki ba yo pu ki ba la pach siliang pach kumunero di gaden mo kheu na e tengi ki bathet pan imat ngi jinjar pha lik pen phai uni pan ro kumno ngi lik pen phai kadoro kat banang mi kisngi ki por ngi kinong thet khambon gade kador ka bakiu banya kador ka bahar ndai haba ngidi mangipat ia marep jongi kum biskot ngi julap bon sen bha balada sudon tang ijing mong tok khendiat lane tang ba isu jabo katar umdei ba ipur umdei ba isneu tang badon kijing jabo khendiat tok la sya objek balong ba umlong ne biskot jong phiu umlong ne marep te la sya objek naduk ki mohojon ki bawan thet na ki snong ki bawan lum na ki yeng jongi tengai syukwa ban pan jengmut lem na ki pajba ki bayu i kene video haba ngi ki bathet ki pan bade haba ki sneu kumne pe babun ki sneu ngathrai la da khen kumba ndreu nyo ru prakilo ki don kine ki bala sneu ngi pada jitlot te haba ki sneu kumne kumno ngin lek objek le hanong lek objek mo namar nyo sngo ba ki bathet yu marep jongi yu biskot ro ngasngo balada don ki basneu ki ju objek bat kumta ki mo hojon ki bawan thet yang yiru ki ong bangi de ban pen khoj bha de ban saj de ban num thep ki ba la spe watang khendiat ro nang tangi de ban saj ki ba don jing jabo ki ba don ka jing bit khindau mulu malaru umlong ni haban le khoj bha ngi haban da jet ki ba kan sai bha ban le di khnang ban num don mono objek ten ba thet mangi pade wi bolong kumne plus nang ta habang le thet mangi ka dor ka khambon ka long ba ka jukiu na ka wi ka por sui pat khambon ka jing kiu dor banya ka jing herdor ndre habang le di mangi pade yo biskot ka ba khambon ka long ka jing herdor ka jing kiu dor ka long tang khendiat por e ka jing he dor ka long tang khendiat por ndre ka jing rid dor ka long ka ba khambon ber ka jing herdor ka long ka ba khambon sen bha ten ma ka tangi ki khasi khamtam ngi ju sha khnyat ha ki babon ki leng lada ngi le thet le ngi le dir kumjo te ngi im imat ka dei ka por ka ba jenjar bha kat sebang i phai ka jing im ka bang im hasla ju ne khendau baik nu phan sa baik kine de bla pot sudah
Kini tang kesenyang. Yul sewat kesenyang ru kambam syu kini. Pen lapot sudah kini. Pai kene le. Long syu kene. Setang ban berat kene. Pan pot sudah pen. Shibir ni marsiliang bopot. Kador kebaram. Ni pede lada shibir ni tang babah sudah kador kebatat pede pangi ledi. Kejing ye per kalau long sebenang sekendau. Jar bah belum komnete.